Nga don ïa ka khubor ha kane ka step ïa kaba nga ngeit kan da long shisha ka jingai mynsiem ïa phi. Kane ka khubor nga ngeit phin nang sngewthuh shuh shuh ïa kaei kaba U Trai u long bad ïa kaei kaba ngi ngi long. Nga ngeit kane ka khubor da shisha kan rah ïa ka jinglong mynsiem ka jong phi. Namar bun sien ha kane ka por nga sngew bun hapdeng jong phi, phi don hapdeng ka jingsheptieng. Phi don hapdeng ka jingkhuslai. Phi sheptieng namar phi pang. Phi sheptieng namar ka kam ka jam. Phi sheptieng namar ka lawei ka jong phi. Phi sheptieng te ba kane ka sheptieng mem ka la long haduh katta katta ba phi shu sheptieng la ka sheptieng hi ruh. Phi sheptieng haduh ba phi la thait ba ban leit trei ruh ïa ki jong ki kam ki jong phi. Ym dei tang phi sheptieng bym don kam, hynrei wat lada phi don ïa ka kam phi sheptieng te ban leit trei ruh. Don hapdeng jong phi kane ka por phi sngew khuslai bha ïa la ka jong ka jingim ka jong phi. Namar phi pang bad ki doktor ki ong ba phi hap ban dih dawai bad phi hap ban sumar bha bad phi sngewthuh ïa lade phi long kumno ka met ka jong phi. Bad phi sngew khuslai namar kata ka jingpang. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por em, haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, ngi i tang kane kawei, ba pleng u briew em u sah beit tang u briew. U Blei u dei beit hi U Blei. Haba nga pule ka jingim jong kine ki synran ki jong U Jisu, ngi i hangne ba ma ki em kim dei eh kita kiba khlaiñ jingngeit, lane kiba da ithuh shisha ïa U Trai, lane kita kiba tip shisha ïa U Trai. Hynrei namar ba ki don bad U Trai em, ki i shisha ïa kata ka kambah ha ka jingim ka jong ki. Bad ym tang kata, hynrei bun sien U Jisu u pyllait im ïa ki na ka jingïap. Kam da dei eh ba ki khlaiñ jingngeit, kam da dei eh ba ki ngeit te. Hynrei nga sngewthuh ïa kane kawei ba U Trai em u ïohi ïa ka jingtlot jong kine ki synran, u ïohi ïa kata ka jinglong briew ka jong ki. Haba wan shisha ki jingeh, haba wan shisha kata ki jingïaleh ha ka jingim, ki sheptieng ba ki klet ïa lade ba ki dei kiei, ki klet ïa lade ba ki dei ki synran jong U Jisu, bad ki klet ruh ïa U Jisu ba u dei uei. Hynrei wat la katta pat em U Jisu um klet te ïa ki ba ki dei kiei. U Jisu um klet ïa ki ba ki dei tang kita ki dewbyrtha suda. Nga kwah ban pule ïa kane ka por em, nga pule na ka Salm 103, kane ka dkhot kaba 13, 14 ka ong: Kumjuh kumba u kpa u isynei ïa la ki khun, kumta u isynei U Trai ïa kita kiba sheptieng ïa u. Naba u tip ïa ka jinglong jong ngi, u kynmaw ba ngi long ka khyndew. U Trai u isynei ïa ngi, bad u tip ïa kata ka jinglong ka jong ngi. Namar dei ma u hi uba la thaw ngi na ka khyndew. Ban ngi im kumne ruh ym dei da ka jinglah ka jong ngi, ka dei ma u hi u da pyrsad ïa kata ka lyer ka jong u Mynsiem ha ki thliew khmut ba uta u briew ka la long u jingthaw ba im. U briew u im namar ba dei U Blei ba pynim. Bad u tip ba une u briew u dei tang ka khyndew ïa kaba nga la shu pyrsad ban ai jingim ïa u. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phim khlaiñ jingngeit ruh em, wat nym don ïa kata ka jingsngewrem. Wat nym don ïa kata ka jingsngewrem. Nga tip kum ki briew haba wan shisha ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim em, ka wan beit te ka jingsheptieng. Ka wan beit te kata ka jingsuhjer, ka wan beit shisha kata ka jingrit mynsiem ruh. Hynrei wat hapdeng jong kata, U Trai em u don ryngkat bad phi. Ba ka Baibl ka kren ïa kata. Nga kwah ban pule kane ka por, ka ong, lada nga pule na ka shithi ka jong u Paul sha ki Thessaloni, kane ka lynnong kaba 5, ka ong kumne: Uta uba khot ïa phi u long uba lah ban shaniah, u ban leh ruh ïa kata. Ka Baibl ka ong, uta uba la khot ïa ngi em u long uba lah ban shaniah. Bad kynmaw kane kawei ba ka ktien jong U Blei ruh ka ong ba U Blei em uba la khot ïa ngi u long uba ïaineh. Lada ngi ngim dei kiba ïaineh, hynrei u sah ma u uba ïaineh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumta na 2 Timothi kane ka lynnong ba 2, kane ka dkhot kaba 13 ka ong kumne. Ka ong, lada ngi ki bym neh, u ïaisah ma u uba ïaineh, naba um lah ban len ïa lade. Ka Baibl ka kren ïa kata, lada ngi ki bym neh, hynrei u ïaisah ma u uba ïaineh. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, bun sien nga i kine ki synran em, arsien nga i shuwa ïa kane kawei. Ba haba ka lieng ka jong ki ka la jan ngam, ka Baibl ka ïathuh. To ngi pule biang phi kata ka dkhot, nga sngewtynnat ban pule. Ngan pule biang, to ngi la pule na ka por sha ka por, ngin pule biang ïa kata ka dkhot. Na u Lukas kane ka lynnong kaba 8, ne dkhot ba 23, ka Baibl ka ong kumne: Hynrei katba ki nang pynïaid lieng, u la ïohthiah, te ka eriong ka la hiar ha kata ka pung, bad ka lieng ka la nang dap nang dap da ka um, basa ba kin ïap. Te ki la wan ha u bad ki la kyrsiew ïa u, ki da ong, Ko Kynrad, Kynrad, ngi la ïap. Te u la kyndit bad u la sneng ïa kata ka lyer bad ïa kata ka jingat phyllung ka um. Kumta ki la ïajah noh bad ki la long kiba jai jai. U te u la ong ha ki, Hangno ka jingngeit jong phi? Te ba ki la sheptieng, ki la sngewphylla, ki da ïa ong paralok hi, Une u long uei shisha ba u hukum kat ïa ki lyer bad ïa ka um, bad ki kohnguh ïa u? Phi, hangne ngi i shisha ba ynda la wan shisha em kata ka jingïap em, ki synran ki klet ïa dei ba ki dei kiei, ki klet ïa u Jisu ruh ba u dei uei. Ynda ba kata ka lieng kaba ki shong la sdang dap nang dap da kata ka um, ba ki tip lada ka long shisha kumta kane ka lieng kan sa ngam. Bad ba kin sa ïap, ba ki da ong hi ruh da la ka jong ka shyntur hangne ba ngin ïap. Ko Kynrad, Kynrad, ngi la ïap, ong. Ym dei ba ki la ïap, hynrei ki ong ngi la ïap. Kaba mut hi ki la i beit kane ka jingïap ka don ha khmut jong ki. Ba dei hangta em ki don ha tmier shisha jong kata ka jingïap ba ki sngew beit ba kin ngam noh hangta. Hynrei U Trai u khlem dumok te ïa ki, U Trai em u khlem dom ïa ki. U shu ong tang ïa kata, u ong ba, Hangno ka jingngeit ka jong phi? Ym dei ki synran kiba lah ban pyllait im ïa lade. Wat hapdeng jong kata ka jingïaleh hangta, ym dei ba ki leh ei ei te ba ki ïoh jingpynim, dei U Jisu ba don bad ki, dei ma u ba pyllait ïa ki. Ma ki te ki la sheptieng kin ïap noh hi. Ma nga kwah ban ong ïa phi ka dei kata em, lada phi pang phi shitom mynta em, ka wan beit hi ka jingsheptieng. Ka jingeh, jingleh, ka jingim jong phi mano bym tieng, baroh ba tieng suda. Hynrei U Trai em u ithuh te ïa phi, kaei kaba phi long, u tip ba phi dei tang ka khyndew. Te dei hangta em, ym dei ba un ïeh ïa phi phin ïap, un ïeh ïa phi phin ngam jyllop noh. Hynrei ma u hi em un pyllait im te ïa phi. Kumba kine ki synran ki la ïoh ïa ka jingpynim, ym dei namar ba ki ngeit. Hynrei namar ba U Jisu u don ha ka liang ka jong ki, u don ha kata ka lieng, kata ka daw, u pyllait im ïa ki. Kum ki briew ngim lah ban pynkhiah ïa lade, kum ki briew ngim lah ban pyllait ïa ki jingeh, kum ki briew ngim lah ban leh ei ruh em, teng teng ka wan shisha kata ka jingsheptieng, ngim lah te ban kiar na ka jingsheptieng ruh, ka wan ka jingsheptieng. Hynrei U Trai em, teng teng ngi lah ban klet noh ïa U Trai, hynrei U Trai um klet ïa ngi. U tip ïa ngi ba ngi dei tang ka khyndew. Bad nga ngeit em un pyllait beit ïa ngi na ka jingïap. Sa shisien ruh kumta hi U Jisu u dang pyllait ïa ki paidbah. Ba kine hi ki synran ki dang ïaleit shata shi shiliang. Te dei hangta hi baroh shi miet ki la ïaleh, ka wan biang ka eriong hangta. Kaei kaba jia hangta, la wan ka eriong, la wan ka eriong kaba jur. Ba kane ka lieng ka jong ki, ki la shah kynting sha jrong, teng teng ka la hiar sha tbian. Ba ki la shah kynting haduh katta katta ki sngewthuh em ba kin sa ïap. Hadien kaba kum kata U Jisu u ïaid ha kata ka duriaw bad ynda ba u ïaid ki la sheptieng, ki nang mutdur ba ka dei ka rngai, ki nang mut ba u dei u ksuid. Ki la lynñiar biang hangta ruh. U Jisu u ong, dei ma nga. Te dei hangta u Petros u ong, to lada dei ma me, ai ba nga ruh ngan ïaid lang ha kata ka duriaw. U Petros ruh u ïaid ha kata ka duriaw bad sa shiphang u la ngam noh hi. Ba U Jisu u kner ïa ka kti ynda ba u Petros u pyrta, u kyrpad ïa kata ka jingïarap. Phi, shisha em U Jisu u la dei ban ngiah te ïa kine ki synran ha ka jingshisha. U la dei ban thait ïa ki, ong ne nga la bakla imat ba nga jied kine ki jait synran ki bym don jingngeit sha shano ruh. Ki ba shu ïalam wir beit, ki ba shu sheptieng beit. Ki ba da don jingngeit, nga la bakla, nga tharai nga jied ïa ki em. U Jisu u khlem bakla. Haba u jied ïa kine ki synran, u jied ïa ki briew kiba tlot. U jied ruh ïa ki briew ki bym ngeit. U jied ïa kine ki briew em ki bym lah lei ei. U Jisu shisha u la dei ban dumok, u la dei ban dom shisha ïa ki, hynrei em, u khlem dom ïa ki. U i ba u tip ïa kane kawei ba ki dei tang ka dewbyrtha. Ba dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, u la dei ban dom ïa u Petros. Haba u la ïaid ïa ka duriaw, u ngam noh, u la dei ban dom shisha, u la dei ban ïeh noh, u Petros u la ngam jyllop te, u la dei ban ïeh noh kum ïa me, u la dei ban ong bha ba ïap noh. Hynrei em, haba u pyrta U Jisu u dang kner ïa ka kti, u dang pynim hi ïa u Petros. Ba hadien nangta U Jisu u bat ïa ka kti u Petros, ba dei hangta u ïaid ban ïaid biang na kata ka um. Ba la poi sha ka lieng, ba hangta ki la mane dem ïa u. Ka dei kata ka kamram ka jong ngi em, ka dei kata tang ba ngin shu mane ban dem, ban ïaroh ïa U Trai. Ngi lah ban tieng, ngi lah ban syier haba wan ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Kwah ban ong ïa phi tang kata, to tip ba U Trai u don ha ka liang ka jong phi. U Trai um dom ïa phi namar ba phi tieng. U Trai um dom ïa phi ba phi, teng teng ka wan kata ka jingsngew lynga ha ka mynsiem ka jong phi, um dom ïa phi. Petros de u len syndon lai sien ïa U Jisu ruh, U Jisu u khlem dom. Nga peit ïa kine ki synran teng teng U Jisu u ong ïa ki ban duwai, ki khlem duwai. Ki ïohthiah shi ïohthiah haduh lai sien, Jisu la dei ban beh kam ïa ki ha ka jingshisha, hynrei u ong to phi kwah ban thiah to thiah, u ong. Te dei ta u khlem pynbor ïa ki ruh. U ong thiah, u tip ba kine em ki dei tang kita ki dewbor byrtha, ki dei tang ka khyndew. U ong thiah. Te dei ta ki thiah, kata ki nud te ban thiah. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi. U Jisu em u ïeit palat ïa ngi. Ba ka dei ka jingisynei ka jong u em ba ngi long kumne ba ngi long. Nga tip ba dei ma u ban pynkhiah ïa phi lada phi pang. Nga tip dei ma u ban pyllait ïa phi na ka jingjynjar. Nga tip dei ma u ban pyllait ïa phi na kita ki jingïaleh jong ka jingim, na ka jingsheptieng, na kita ki jingshah paswut jong kita ki lyer kiba kynja mynsiem kiba wan ban kyrwit ïa phi na ka mon na ka diang. Te dei ta em u tip ba phi tieng ruh, u tip ba phi rit mynsiem, u tip ïa kata. Tang ba um dumok te ïa phi. Nga ngeit ba U Trai em un leh beit ki kam ba kumba u la ïarap ïa kine ki synran, kumba u la pynim ïa ki, kumba u la pynïaid ïa u Petros uba la ngam, u pynïaid biang sa shisien, nga ngeit un pynïaid ïa phi ruh. Bad nga ngeit kumba ki la ïohthiah ruh ha kata ka jingduwai, bun hapdeng jong phi phi thiah beit te phi duwai. Phi la pyrshang hi ban duwai hynrei kata ka khmat ka shoh bha te. Ba U Trai um dom re ïa phi da phi long kumta, hynrei kwah ban ong ïa phi, ym dei ban thiah khnang, ym dei ba phin thiah shisha haba phi duwai. Dei teng teng ka wan ka jingtlot te jong ka met, teng teng ka wan ka jingtlot te. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, wat ym sngewrem ïa kata. Teng teng phi la len ruh ïa U Jisu, bun sien phi len ïa U Trai. Bad hadien phi la len em teng teng ka wan ka jingsngewrem te. Wat ym long pat kum u Judas keiñ ba u die ïa U Jisu, u da sngewrem sha haduh ba u khlem treh shuh ban leit phai sha U Trai ne ban leit phai sha kita ki synran ka jong u haduh ba u shim noh la ka jong ka jingim. Phim dei pat ban long kumta keiñ. Tang kawei, phi tlot kano kano, phi la len ïa U Trai kano kano, hynrei wan phai biang sha U Trai. U Trai um kyntait re ïa phi, U Trai u tip ba phi long tang ka khyndew. Un isynei ïa phi. Tang kawei ba U Trai kwah ïa phi em phi long kita kiba sheptieng, u sheptieng ïa U Trai. Ym dei ban sheptieng ïa kita ki jingeh, ki jingïaleh. Ym dei phin sheptieng ïa kita ki jingïakynduh ka jong phi ïa ka jingim. Hooid, lada ki wan ma ka nam lei lei, lei lei teng teng ka wan ka jingsheptieng. Hynrei phin kham sheptieng ïa U Jisu ban ïa kita ki jingeh baroh. Te dei ta sheptieng ba ym leh pop, sheptieng em ba ym leh kano kano kaba pyrshah ïa U Trai. Sheptieng ba phin ym leh ïa kano kano em kaba U Trai u sngewsih, sheptieng ïa kata. Leh ïa kata. I tip, U Trai u tip ïa kata ba ngi ngi long ki briew kiba tlot. Bad un ai bor ïa ngi ba ngin nang lah ban ïaid pat da ka jingngeit. Nga ngeit un pynkup bor ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka jingsheptieng phin long shisha kiba shlur. Na kata ka jingpang phin i shisha ba U Blei un pynkhiah. Na kata ka jinglynga ka mynsiem un ai phi ka jingsuk, un ai ka jingkmen. Dei ma u ba ai kata, ym dei ba phi leh ei ei ba phin ïoh. Ka dei tang da ka jingisynei ka jong U Trai. Ba dei tang nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi, lem bad kane ka khubor step ba nga ngeit phin nang ïoh bor kane ka sngi. Ba phin tip em, ba phi im mynta ka sngi ka dei tang da ka jingai ei ka jong U Blei. Phi im ha kane ka sngi ka dei tang da ka jingisynei ka jong u. Hapdeng shibun ki jingduna, hapdeng shibun ki jingbakla ka jingim ka jong ngi, hapdeng shibun kita ki jingtlot ki jingswa, hynrei U Trai em um pynrem ïa phi, um condemn ïa phi shisha. Hynrei ka jingisynei jong u ka kham khraw ban ïa kita kiei kiei kiba ngi ngi long. U Trai shisha u long ba ïaineh, ba u long shisha uba isynei, ba ka jingaiei ka jong u, ba kata ka jingisynei jong u ki neh junom, ong ka ktien ka jong U Blei. Isynei palat Trai ïa phi. Isynei palat Jisu ïa phi, ta ka daw wat ym tieng. Ngin da duwai kane ka por mynta. Trai, kane ka por nga duwai, nga sngew kane ka por, i kong phi pang, phi la sngew shitom bha, phi la sheptieng, phi la pyrkhat ruh phin sa ïap noh, phi la sangeh na ka kam ruh, phi ong ngan ym leit trei shuh, namar ba phi pang. Phi la tieng bha haduh mynta, hooid, phi dei ka briew, phi la ngeit ruh, hynrei haba ka wan shisha, phi i ka report jong doktor shisha phi la tieng. Hynrei U Trai um dom ïa phi. U Trai um bitar ïa phi. U khlem kylli ha kane ka por shano kata ka jingngeit ka jong phi em. U tip ba kum ki briew ngi sheptieng. Teng teng ka wan shisha kata ka jingsuhjer, teng teng ka wan shisha kata ka jingkhih win ha ka jingim. Hynrei U Trai ha kane ka sngi u don ban leh ïa ka kam ba un pynkhiah ïa phi kong. U Trai u ong kmen. Kmen. To don ïa kata ka jingkyrmen namar nga nga im. Nga im, ong U Trai. Nga lei uba ïaineh, ngan ym kylla, ka jingbha ka jong nga kan ym kylla, ka jingisynei jong nga kan ym kylla, ka bor jong nga kan ym kylla, bad ngan pynkhiah ïa phi, ngan pyllait ïa phi. Pynkhiah noh mynta ka sngi, sdang ban shakri U Trai teng teng namar ba phi la pang, phi la klet ban shakri U Blei. Phi la focus ha ka jingpang. U Trai u ong khun, sdang ban shakri ïa nga. Khun, sdang ban shakri ïa nga. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi. Bad ïa phi ruh bah, phi sheptieng, phi pang, phi tieng beit, nga duwai ba U Trai un pyllait ïa phi na kata ka jingsheptieng. Ba nga ngeit phin sdang ban trei bha noh ïa ka kam ka jong phi. Ha ïing ruh ki khuslai na ka bynta jong phi, ki syier mynsiem, namar kane ka jingsheptieng ki tieng ïa phi leh kulmar ruh. Nga da duwai phin ym leh kulmar namar ba U Trai u don. Bad nga tip ïa kane kawei ba ka Baibl ka ong ba ngi long ka dewbyrtha. Bad ngi long shisha kata ka dewbyrtha ha ka kti jong u nongthaw khiew. Ba lada phi pang, phi shitom, lada ka met jong phi ka la sniew, u dei u nongthaw khiew, un pynbha pat ïa kata ka dewbyrtha. U Trai un pynbha ïa ka met ka jong phi, un pynbha ïa ka mynsiem ka jong phi, un pynbha ïa ka jinglong ka jong phi. Nga ngeit naduh mynta ka sngi phin long beit kita ki briew kiba shu ïeng thik bad ïa kaba phin khmih ïa kata ka bor ka jong U Blei bad ïa ka jingpyllait ka jong u. Be still and know that I am God. To ïeng thik bad to tip ba nga long U Blei, u ong U Trai. Nga dei uba isynei, nga dei uba lah ban pynkhiah ïa phi, nga dei uba lah ban leh ïa ki kam bah ka jingim jong phi. Wat nym shu sheptieng, u ong U Trai. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi ha kane ka por, ha kane ka sngi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. U Trai un kyrkhu ïa phi. Te dei hangta ba phim dei ban sngewrem, ba phim dei ban sngew sheptieng shuh naduh mynta ka sngi. U Trai uba isynei u don ryngkat bad phi bad ma u em un pyllait ïa phi. U don ma u ta ka daw, wat ju khuslai, wat ju tieng. U tip kham bha ma u ïa phi. Ban ïa kaei kaba phi tip ïa lade, nga ju ong na ka por sha ka por ba U Trai u tip ruh te katno tylli ki ñiuhkhlieh ki don ha ka khlieh ka jong phi. Tang kine ki ermat ruh phim tip. Phim tip te phi don katno tylli. Kaba mut phim tip ei ei hi ruh shaphang ïa lade. Dei U Trai ba tip lut ïa phi nadong shadong. Ta ka daw wat nym khuslai. Namar u la kit ïa phi naduh ba la pun, u la bah ïa phi naduh ka kpoh jong ka kmie. Te dei u ong haduh ka jinglong tymmen haduh phuhñiuhlieh, ngan kit ngan bah ïa phi. Nga la pynlong ngan kit ïa phi bad ngan pyllait ïa phi, u ong U Trai. Isaïah ka lynnong 46 dkhot kaba 3 ka kren ïa kata. Wat nym khuslai. Trai un kyrkhu ïa phi. Amen.